Kakur mersing kala penlong ya kajingi langkur basisin sisnam kaba mentau snam kila penlong ya kajingi kenduk lang nadu ki long kenyi long keme ki samla bat kiwe ya kajingi kenduk lang la penlong hanong rim nong ladau ribhoi district haga kendai terik uyayong ar poar bat lala ban pendep ya shibun ki kam jong kakur kajing lumlang ikikur kalong ban bersem ya kajing yadai hapreng ki parakur bala senran langru da ki long kpa ki bawan shongkha ha ki kime kakur bat kumju ru kakur ka kentu ya ki samla pule na kakur bakin minot ya kajing pule bat kitu ki bawan shakman kin sayo ya kajing penmang khusnam na kakur hi baro kawei ha ki senam ki bandang wan kadonru ya kathong ban kersan ya laki parakur ki bamat hakalanot shipa bat bakim dei ban sha nyobeng haka imlang ka salang kakur mersing ka donru ya kathong bantengka ya ka riti ka dustur ka banadu ulong shwa manshwa na ka benta ki kurhi baro ka wei harilum khasi ba jaintia kumbalong menta ya kakur mersing layalam daki arngut ki rangba kur kum ki nongkit kam ba hakmat kata uba coming mersing kumu presiden bat uba Thompson mersing kumu secretary lambat ki wei ki nongkit kam ba hakmat kenthop lang ki long keme ki babat ki wei ki kerdan kum ki nongkit kam hakakur ni ketika jinglang kur demi ki kur mersing kabalong sisin sisnam bat hakani ke senam ko bantang ni penlong ye kani ke jing seng agani ke jing yalang kur hak ni hako nongrim nong dau ni pan yap ngar ne te ni sukmen sigi kadai ke jing wan poi jong kini ki parakur nadu ki kur ki kpa ki jong ni ya simentalang barok jika jitmu juga ne ka jingelangkur ka jungi balong ba ngidon kata ka jitmu ka ba penbah naga senam na ka por ha ka jingede bat ka ne ka kampur kam kemi ka jungi ha liang ka imlang ka salang ha liang ka roi ka par bat ha liang jong ka jingede bat ka ne ka jing im ka man kasni tam ha ka jing sha nyobeng jing sha nyopo hakiwai pat ki cakur lan hakiwai pat ki cakundriu te kum ka kur nilai perkhat sani bha khot e kani ka meeting ha ka bangi la ban pendep e kita ki jithmu ki chungi ki ba thmu kum ka kur ban pnya saphang sakhmat nangne sakhmat ha ka ba de bat ka imlang ka salang ka roi par pat ngilong ru kum ka wei na ki kur ki don hapo jong ka ribhoi pat hapo jong ka ri khasi ba tia ki ba kwa ban ya simbentalang bat ki wei pat ki parakur ne ki ba ya imlang ha kane ko perthei ka bangi don banta te kane ka long sisa ka jing kerku ka bangi yo ha kane ka si ka de jing kerku ka ba rau ka ba bleu la ai ni ka si ka ba kerpang bangi kendu kumne hamne te ka jing thmu ka ba konsan ka jing ka long ba wei ka long ba ban pensluri ki para ki persa ka jing ba kin long ki banang ki start ba kin simbenta ha liang baro bangin yo aru kata ka jing itu na ki wei pat ki bor kum na ka bor jong ka district council bor jong ka sarkar lom da don ka bakum ka ne ka bamot kata ka jing tip ka bari ka jong i kampau pat habangi don ka bakum ka de ngila man kampau perthei ya kata ka kur la ne kata ka jinang ka start pat khamtam ka jing de bat imlang ka salang tingi don ka jing thu ban kersan ya ki para ki persa ki jong i da ko seluruh ai de ki kinja awat ada juru kopor ban irap ia gitu ki lengin ki baduk ki basya ki tangan kersandro ia gitu ki bamat aga jinja ki basnusi lane haga jinsya bandeng lane haga no ka bentah antam hakini ki sini ki don di sini ki bat ki bat tan mar kata klem ukni lane klem kata ka longkur mankur lane klem kata kita ki nong yalam ki bakmat mla bandai ki namar kata misnyo bagalong ka badembok ini kum ka kur mersing ha gani si ban yo on penlong ikan di jingalang bat on peniak kita jing temu ki jongi